ngadap dak jing sungo yu Blei sesien bang ni ka por ka bamenta ya ka bang ayok pat bin ya kren bat phi ya ka ni ka step ka bamenta ngai ngo yu Blei bu ai ka ni ka lat ya ka bang ayok bin ya kren pat bat phi leng ba ka ni ka tien ka ba em ka ban bor ka jong o ngai ngo yu Blei shisha bang shakri yu Blei badap dak jing e badap dak jing snai badap dak jing e boru dap ya no fitep mdei ki breu kita ki ba le hok le ne kita ki ba sngo hok hendrei yu Blei am u de yu Blei u balong unong yada le ne unong sumar le ne utau nong pen em jong no jong kita ki ba pop u Blei bangang shakri u Blei bangi shakri u de u Blei jong ki ba pop de u Blei jong kita ki ba sngo hok tadi tanga sngo e yu ne u Blei cha u Blei de ba khoi u de banwan mi tang nam ta ki ba khoi re khulam wan na ka ta ki ba khoi re wan na ka ta kita ken ki ba jaklia kita ken ki ba tinget u Jisu angum ne ga thien ga jo ba wan Kita farsi ke balakli nga play ni ke pon Lukas la masan ke ni khot Blei pu ar ka angum ni ngam shim la wan ban khot yeki ba hok an re yeki ba pop shaga jinkala ka ba mut ka single John Blei u Jisu ang ngam shim la wan ban khot yeki ba hok an re yeki ba pop shaga jinkala ka mut u Jisu wan na ka manta ki ba pop na manta kita ki ba pang na ka manta kita kin ki ba kordit na ka manta kita kin ki ba sha ban ben na ka manta kita ki breu ya ka ba kila de ben lech du jok wan na ka manta kita Uneu Blei banganga kreni fi uneu Blei banganga shakri wada prenga jingdu na wada preng kita ki jing bakla joga jing henrei wan mde ban penrem henrei wan ban pen em yangi man pen thmai yangi ban pen kala bamut yangi bagin yo ga jim ka ba thmai bagin yo men sim bakot aga jing ga jungi tata nga pen do bas dang ga bible fin pe ha ba adam ba em kila laptop u Blei shim la pen yap no ki hang tong to ne u Blei shim la isi no ki hang tong to ho namar ka pop ka pen ya klat u ha ban pen ya klat ya gata la ban ya shong lang bat u tau ba pop re kata ka jing pen ya klat kam dei wala e no asendan ha ka por ba ki kila lang khoi u de u Blei ba ai ki ya gata ka jan kup sni udah Blei ba ai ki ya kata jan kop ban ya dai kata jinglang khoi ke chongki wa ai ya kata ka balong temporal ka batang shipor ko abanong ifi gani gesngi hoi kata ka jinga datang ya ka do re utrai wan tang ban ai ka jinga dai ka do re wan ban ai ka jinga dai ka men sim ka jongi namar ka men sim jongi kham tam e kala leng khoi namar ka pop bara bang apet ya ka khin ka jong Blei ngai ina ka por ka por ba u Blei I kumba u yai sha I kumba udan ringkat bat unong pop ladang apet shisha ya ga jingim hoi mi pa mo adam bal kiem apet so ne kon bukan onda ha bula penyap wala jong para u Blei udang ya da kerpang ya kan baga babel ka ong hang ni u Blei ula kli kan che u para jong me ong hatunga de nong sumari para jonga ukran persha ban u Blei ne ukran he u Blei hoi ka tin jo Blei ki tho ingi wala da ulong kum ta wala le kum taro ne u Blei shim la penyap no u hang tong to pen ban u ai pen ban ya ga jing ya da yo kan ka bible gi tho ngi hang ne hoi u ongum ne le no sa Genesis ong hakmi mela be no yanga hagani ga sngi khmat kani ga khando ba khmat jong meru kala buri yanga nan long ru unong ye wer ba unong pet yap haga perthai kan jaru ba yo sham yanga un pen yap no yanga usngo kumta ukai usngo bula le pop usngo ba ulalong shisha utau briu ya ka bon long nong yat wer nong pet yap haga perthai in reu Blei ujubab kumno da khat ba san ka ong ti traul ong ha u mano ru namar kata ba pen yap yo kan on sa pen her kaput alor jong u nyausha ti traul bu ya ka dak au kan ba yo pen yap no mano ru ya u haba on yo sham ya u Blei udah budak yo kan Baruang uno ba penyap ya me utau brio un sha penyer kaput ba bible ka ong hadu nyau sha uyada ya uni unong pop udah ai ka dak ri u ba dan mano bala an penyap yo wat la da ude unong pop but tang tangi pe terteru ya khien ka jom Blei ngi ma la khat u Blei jongi mdei tang Blei jong Abraham mdei tang Blei jong Isak la khat ru ya u Blei jong Jacob ude we unong shukar ong ka khien ka jong Blei wala syukur la jong kupa wala syukur la jong humman bat kumta pinu I ba wala syukur baru de ubre uba butpo uba butto henrei u Blei hadin nang tau la kerku ya u Jacob da ka bu ai da ka kerteng ka batmai da ka ba ai ka da ka kerteng Israel ya u wa ai sin da ka kerteng Israel ya u bat kan mau ne ka wei haba u Blei u kwa ban peni tho il di ong nga along u Blei jong Abraham u Blei u Isak baru juang along ublei jong Israel. Uang bing along ublei jong Jacob ka bamut unang shikar.
Tading time u Blei o ngam dei tong Blei jong tau bahok ngam long tong tau Blei jong tau belakirku ne jong tau banget ngadei u Blei jong uta u syukaru. Tading ta le se bona preng jungi ne kapor ngilaya e ke jim ke jungi ka bangila le pop shibon e. Ke ma u Blei jungi mde u Blei u be no ngi ne u penrem ngi ne u kentat ngi. Wala dangi le kat no ke jim jungi am la dangi wan shisha sha u na marama u la wan shinish ke prathai u wan shangi bala dangi ngi respond la dangi ngi paiktien la dangi pai sha u la dangi yo u ha ke jim ke jungi ngi ya ke shangi la dei ki brio ki bayap bo ki bayap kin le yu ngim la ban le e tading ta wan ma u tau balong ke jim u wan ha ke jim ke jungi bar u tau ba em ha bo wan ha bayap kum tang yo ken ya ke ta ke jim ngiyo ken ya kata ka jinkman ya kata ka jinsok ngiyo ken ya ka beneng but ya kata ka jim ka babam jikot ken tading ta nga aingo shisha ya u Jesus Christ mga kwa manong ifi ni ka sngi hoyo snam lo tmai mga kwa ba fin snot tmai ni ka way la da filale pop wat jangai no Blei la da filale pop ka jim jum fi wat pet yap no sna no Blei kan ma ru Blei u de bawat ifi but ka ni ka ski wat ifi u khat ifi ru da ka kerteng but kumba u khat you Adam kumba ukhat ru you Sakayas ukhat daga kerteng bo ukhat ifi ga ni ngiru ukhat Isaya wang along batingit akrim yang shintor ga jang ukhat daga kerteng bo ukhat ifi ru ga ni ngi pamenta ukhat ifi daga kerteng tading ta habu ukhat wan umri no Blei habu ukhat wan shakmat ong try nga hang ni to pa nga try nga hang ni ukhat ru you sol daga kerteng nongpop sol balay mapin stamben nga uda itu daga kerteng usol ang mekwa ang le yun na kamanta jong me mga sngo ni kapor ka mamantaro Blei kat ipi but ong ong sol ru mekwa pang le yun na kamanta jong me baru Blei un penan kam ifi nongpop un penan kam ifi breu bla jot bla rem un penan kam borba ifi daga ba haba pi bot yo daga ba pi shania yo ni kasngi ka jim ka jong fi kan long ka jim jong ka jim mentoy ka jim jong ka jim mentoy tading tau Blei ubut dia ni fi akan ngi but ulap ya fi hagan ni snam ulap ya fi hagan ni ngi ka snam ka tmai bangai um tmai ka jim ka jong fi nado menta ka ngi wanu pet mijim snam le sefil im ka jim ka ba jot ka jim kan ka ba pop shisha ka jim ka ba snot na dala dir fi la snongia and ka sngo ni ka por trawi shem pilam bangai ka Khubor kan ma bo Blei jongi ude Blei jong ka jim pe ne jisu ang ya kan ni ka pulin Yanis kan ba lai ka khat ka ba khat nyo khat pra ka tin ju Blei ka angam ni na ba Blei mshim la pa la jong kon yu shigani ka prathai ban pen ram ya ka prathai andre ban yo pen em ya ka prathai da u te no ban ngai ha u la pen em ya u andre u ta u bam ngai la pen ram kan ya u te gri ta kwa no fi la da fila ngai ga ni ka sngi la pen ksan ya fi la pen em ya fi te ding ta ha fila ngai u trai onam pen ram yo ba fi pen ram da la de la fin pediang ya ta unong pen ksan jong fi kan mangai trai ka khu fi ni ka sngi man ta wat pet jangai no Blei wadon plan ni gigi jong ni pertai ni gigi via di abam ni via plan segi gigi industri la biang gat tu try la janwan wan na ka benta jong phi ai ba ko bo try dan kam fi so thu ni ka we ba fi ru phi dan kam yu Blei namar la film dan kam ta fi so dan kam ka we ka sngi ba ka ta ka sngi kan long ka ba tam ya fi ba ka la kut ru kita ki por pin yang ka khamat ka jim bishar fi no ngadan kam yu Blei ngam dan kam fi namar ka por ba fi dan ka pertai ngadan kam ya fi ngakwa ban penan kam fi ngakwa ban lei nam ta ka jim fi ngam nan kam ta mentar ngam nan kam fi kum ta ka tanat ka bam sai so ta ka tanat ka bayap ka bam jugut jong tau breu kan long bai ha ka pung gading tading tau try kwa ban penem fi kwa ban khu fi kwa ban le bhai ka jim ka jong fi ngakwa ban dwai ka ni ka por wanum pet jangai no Blei wanum ri no o inda dwai ni ka por menta try ni ka por ngai ngo eme ko kan rat namar me Blei ko try badap la ka jing ieit badap la ka jing snai badap la ka jing e ba me khat ko try yigni khon ki jama ni ka sngi me khat iki da ka kerteng gini ki khon jama try ki numri na me wanumri ba wanumri kong no try u khat ifi da ka kerteng ni ka sngi am te fi kerteng wai andre try wi thu ifi da ka kerteng u khat ifi da ka kerteng u khat ifi da ka kerteng ong try nga hang ni wanum phat ong nga hang ni try me kwa ngan le yu na ka banta jong me ba ngai da ka sngi ki barok kin jalong thamai kata ka barim barok kan lait no kata ka mensha barok kan kut no bagata ka jingja khlia barok kan khot no agan ka sngi mur trai kwa ban sat ifi kwa khot ifi kwa ban thamai ifi ban plong ifi gi breu gi janai adawai ka khot ifi hagan ka sngi ki barok kin jalong thamai
hagar tengu Jisu unong penem. Amen. Amen. Try na gerkui fi na ay bor fi ha. In say shem pat. God bless you. Amen.